Hagan Yugish Bakhuid, Tang in the Wai, Nagabinda, Walangu Part, Non Country, Ba in Light, Nagajing Sngi, Gajing Shitam Jongi, the Wairu Nagabinda, Sngi Ka Jongi, Dabiang, Dabiang Shisha, Non Country, Ba Ida the Kega Sngi Kam and Dagasni, the Wairu Nagabinda, Ditanjon, Walang, Nagabinda Gajing Koi, Jinkia, Jongi. Laispa Lepusa. Kamdame ya bahar ki kina badon ha padengi exam baki nyo kajinga egajingkar ko kadba kidang yai beteng ya ki exam jungki bakin don ki jingkoi jingkia idwairu nagabinda ki bapangi bashitam ki batia pangha ki hospital ha ki ICU bautrai unang isne yaki unang penjem ya ki jimpang ki jingshitam jungki barra ha kerteng upa baru kon baru men siem Bakhuid Kajinga e jungo trai jungi Jesus Christ, but kajingi jungo play. Lem but kajinga silak jungo men siem Bakhuid. Kindon, rain card but pi barra. Rain card but pi. Tongis sangesh por ban pan map, nagabindaki pop barra kibangile. Lesengi iyang hakamatu Jisu, daka men siem, dap daka jingdom kajimbe tari kibe. Lesengi don hapo jungi, yakamen siem bam treban map ben Yesu. Leseng ngidon hakamajongi bun gibriu hakiba ngi jingai no naki bam kren ban map ban bam tre ban Yesu ngina mandra kita ki briu bara shau Jisu namar ka jingkarku pat ka jinga e jongo trai kan stang ban tre kam haka donu jongi briu badon ka jimap haki himmen ki para jongi ko himmen ko para lempa ka jimbam map jongi ngile bun ki pop persha ya ki himmen ki para bad hakamatu ble bad kalam ka jingisne ka bamin akadonu jangi nginum la ban pan ya ka jingisne na Jisu to nginan kar padi Jisu pen kuid yangi na bara jait ki pop bangindon ka tonut ka basngur ka Bakhuid ban pan ya ka jingai na utrai Jisu id pen kuid yangi vai pa iwai hikai yangi ban map hikai yangi ban Yesu hikai yangi ban sange ban lepop krampa ngin Yesurim bat me haman la ke benda janga jingim nga palam ha uplay padon por paro bade happy ko himen ko para bangare pop shipun dagi jimpar khan dagi ti dagi kham dagi jingle kle dagi jingle palar janga dagi jingle palar janga daga jingle palat bakrab e junga namar kata ngakarpat ya ka Maria Bakhuid kabayai sa ka teisoti ya ki angel bakiri khoi badia pi ko himen ko para banduwai na kabinda junga how try ublay jungi ublay badon bor baro nis ne yangi badandala mapi ki pop jungi unyalam yangi shaga jingim bam jikut amen Try
yangi Kristo map ko Kristo rap kono penim jangi penim yangi tongin niya duwai iduwai nagabinta baharaka jing tumo jangi ni IT yaki inga sem jangi hautrai ni IT himmen ki para jangi yaki bapang ki bashitam jangi ni duwai ro nagabinta kariba ro kawe yaki northeast India yaki kristan baro ha India ha northeast India bangin don ka jing suk bangin don ka jing kalain ka jing eight ni duwai ro nagabinta ka Bible convention hagane ka sngi sai jain bakalong shisha ka basizo to ka jinga ejo me kanam ino yangi ko trai ngi karpad namar kan palong yangi kiba IT yalade haga jing shakri Bakhuid yame but kan penyo hangi barabor yaga jinga rap jame da utrai jangi Jesus Kristo kun jame uba imbar sensha renkat badme haga jingalang kawe jang men siem Bakhuid uble junom la junom amen. Kajing puli na kitab o Daniel nung yatul pa. Hakito kisi u Azaria ulayeng bat ula duay ya kane kajing duay. Hapadeng jong kata kading ulaang la kasintur bat uong. Na kabenta kakerteng jong mi wat ino jindu yangi. Bat wat penken yala kajutang. Bat wat weng ya kajing isnay jong mi nangi. Na kabenta u Abraham ubait jong mi. Na kabenta u Isaac u Shakri jong mi. But na kabenta u Israel u Bakhuid jong mi. Hakiba melap kular penroy yakikun kiksiu jongki kat kiklur kasahit baday. But kat usyap harut duriyaw. Naba mangi kutray ngila kelalong kiba kamrit pat banya kano kejat penriu batla iben yangi menta kasi hasatlak kepertay namar kipop jengi bat hak kane kapor omdan nong sensyar omdan nong yatut lupa omdan nong yalam omdan jenterwatang nejin kenya nejing aingu nejing pensiang duhop omdan jaka ban ai jin terwa hakamat jungmi ne ban panjing isnei lajar kata da kadot nut kabasngau si bat kamensiam kabasngau rit ai ba en ptiang yangi la kumba kadai kijing kenya thang bada ki belang bat kisi kertong bat ki pau hajar ki khod lang brot basangat ai ba kijing kenya jongi kan long kumta hakmat jongmi ha kane kasi bat tu ai bangin bot teli yami naba kan omdon kajing leran na kabenta kito kibasanya hami tementa da kadon nut jongi baro ngi bot yami ngi ting buram yami bat ngi wat ya kakamat chong mi wat penleran yangi henrei tu penchitam yangi ha kajing yaisha chong mi bat ha kajing isnei bakar hai chong mi tu pelat yangi katkum ki kamba pela chong mi bat tu ai buram yala kakerteng kutrai kaktien chong utrai Sama kusan nomor news pa iwe. News pa iwe. Ya kalenti jombe tuk daun batu ikan kajing shisha jombe kantin yana putra
Utrai undon rengkad bat pim. Ka jimpuli na ka gospel Bakhuid kat kumu Matthews. U Petrus ulawansha u Jisu badula kili. Kotrai hadu katnu sin u himben upara janga unle bamde yanga. Bad nga ngam ngan map yawu hadu hinyu sin. U Jisu la ong ha u ngam ong hapi tang hinyu sin. Henry hinyu po sin hinyu. Namargata yang kahima bening laban penisrim badus ubalakwa ban shim jingkain jingdia nagi shakri jongu. Ti haba ulas tang ban shim jingkain la wan yalam sha'u ya uwe ubakit ram na ushipo hajar talen. Ban namar ba la ban siyu hukinra jongu ula hukum ba endino ewu lem bat katanga bat kikon jongu bat baro kat baudon bat ban siyu ya karam. Kum daw shakri ula dem kurup badula karpadiawu kenrad ay porianga bad ngan siyu deb iepi bad namar ka jing so sene ya u kenrad jongu taw shakri ula perlait iawu badula mapno iya u yagaram Henry uta uju u shakri utang shumi ula yakendu ya uwe na ki para shakri jongu ubala kitram ha u shitspa denar Ti ula bat ia u trait bad ula skia ia u bad ula ong. Siu no ia kabam mede ben siu. Ti utau para shakri ula dem kurup bad ula kerpad ia u ai porse yanga bad ngan siu dep ia pi. Upat patiaw ben ban ula paset bendi ia u hadu ba unda siu ia garam. Habaki ve pat ki para shakri kila yo iya kata kabala jia kila sngosi shibun pat kila late bat yatu habu kenrat jongi abaro kata kabala jia kum dawo kenrat ula kot yawu badula ong hau me u shakri bamen ngalam map iya karam jome barro namar ba mela karpadi nga hato mem shimla deben isne yalau para shakri kumpa ngala le isne yame Teha ka jimbe taru ken rajongu ula aiti ya u hakinong set bendi. Tat hadu ba unda siyo deb ya garam barra. Kumju upa jonga ubaha bening unle epi. Lada pimap nadu kadonud yala uhimen upara. Ka gospel jong utrai. Ko himen ko para bayi hau trai Jesus Christ ngi baro ngi ap bad ngi duai ngi trang ngi shania ya ga jingi sine ka jongo bale ha ka jingim ka jongi kalam ka jingi sine ka jongo bale ka perte kamla banya shapra bad kam kerpang ya ka jinge jongi ya ka jingim kristan ni usno na ka kitab Daniel u asriya u samla bashirhem u duwai kadba
u yo I hakama jongu ya ka jingia ula aiti ya lade kum ka jinkinia tang rangkat bad arngut ki himmen ki parajo bad ka jing tuwai jongu kalong ka bas ngotanat kabangi iwei pa iwei ngi deben puzon bad kabangi deben im ha ka jingim jongi ula duwai bale ki pai jongi ngilong kumne ngi kerlalong ki pai rit bad man gas ngi kibriu ki leben yangi upai di Israel ul kerlalong upai rit bad baru kibriu ki stamban kawang mau yaki kane kalongka jimma kaba ulayoi hakama namar ka jing ring kampar ya upai di Israel namar kadau ba wazria ula ong namar ngilelepo kumno yeki pai kilaban kerlalong pai drit bad khaba ikran shapang pai hangne ngide ban shim bad ngide ban nang ban sautu minda katkum ka jinglong jong ka ne ka parte minda ki kristan satala ka parte ki kerlalong ki pai drit minda omdeshu ki kristan minda omdeshu kum ki kristan menjua namar ki kristan minda ki kerlalong ki kristan bakhale da bun gi pop haga jingem jongi minda ki kristan ki long kristan bakhale khale bar bun ki eke baro kila pinsniu yalade da ka ba kongu ya ka pop haba was aisaria ula on kumne ula stang bandong mindangim don jinginia shu ngim don jinginia tang ngim don jingaingu ngim don soning kong ngim don eye namar kiwei pat kilabu ain nagabinda jonki kum ki paid kristan ha Egypt Lebanon but kiwei ki jaka ki soning kong jonki ki poi shakiti jongi no sarkar ki jingtre shitam jongi ki poi shakti jongi sarkar but ki im ha kabashania shakaba karpad yaga jingisne jonga sarkar kom ki kristan ha Egypt ne Lebanon ne azi Syria na kiwe pat ki jaka kim don jing lai luid shu kim don jing lai luid ban mane kim don jing lai luid ban pai sha utrai kae kadau tenrai bale ki kristan satala ka parte ki stang ban kerlalong ki rit pait kalong namar ki compromise kila yapin bet ya ka jingim jongki bad ka jingsno bha jongka parte nitip habangi pule ya ka kitab jingkein hangtang idon uwei us bad uwei u prophet Balam bad Balak u Balak ulating ya upai di Israel namar upai ulong ubabun brio bad ulong uri ubakalain bad kadkaba u persyang ban yele tema umla ban job bad umla ban penrem ya kari Israel bad ulakot kerpat ya Balam ban tim ya kari Israel kenamba undup la ban job ya ka undup la ban yale tema persya ya upai Israel bad ublai umsha ya ban tim kadu kadwai Balam ula ai jingmut ya Balak kumno pilaban pentolot ya upai Israel tang kawe kalendi pide ben hikai yaki ban kindait ya uble pide ben hikai yaki ban pinken ya ka hukum baningkong nangda hikai yaki ban pinken ya ka hukum ba Henryu bakin shong pop kin shong kale kin shong kalim bad kin stang ban le pop
hukum Hinriu bad hukum baning kong. Banadu kata ke por kaya kabala jia ya upai di Israel, ki pai Israel kila sapret keleng, ki nongshun kila wan ban kawang mau yaki, bad kila kelon. Nadu ka por kila stang ban pinkin ya ka hukum baning kong bad hukum ba Hinriu ke pai Israel kila du bor hadu kata ka por don kino ki sem ne don kino ki nong senshar kila ban kata ti yaki hadu kata kilong ke baklain namar kila mane tang uwe uble bad light no nawo kim don bleshu. Bad kila sumar bha ya ka hukum ban Hinriu wat num klim wat num ngop ha ka pop jing brai bad jing auria kila sumar bha bad kila roiste minda kaju kane ka jingjia ka wan hangiru kumba ki pai Israel kila pinken ya ka hukum baning gong bad Hinriu bad nadu kata ka por ki nongsen shar saudong jongi kila lebain ya ki hadu kata bad kila ring par ya ki sha kirleng bad kila do ya ka jai kila do ya ka temple kila do ya ka jing mane jongi kila do ya ka jing do Bakhuid bad kila stang baniam minda ngim do neye badu azria uduai kin mau yangi ublay namaru Abraham balakongu namaru Isaac balakongu namaru Jacob balakongu yada sumari yangi sashasin kanika longa jing duai jongu ai is azria minda ko himmen ko para ladangi peit bale ki kristan ki tolot katne habon ki ri bad ha ka ri la jongru balengi yo I hakama jongi ya ka jingsha leben namar bon ki kristan menda kimju imshu ya ka hukum jongu bale bon ki kristan ki penken ya ka hukum baning kong ki mane bon ki blaitau ki mane uksoid Nagabinda ka jingman doi si por arpor ki kloi ban IT alade hakamatu bamen. Nagabinda ka jingsno ba jonga do ki kloi ban klim ki kloi ban pinke ni ka hukum jonga bale. Buon ki inga sem jongi kila jot namar kane ka dao. Buon ki inga sem kristan jongi kila jot minda namar kim sumar ba ya ka hukum ba Hinriu. Buon ki inga sem jongi kila jot kila pra. Buon gi ramba jongi, buon gi shinrang jongi ki shongklim. Buon gi longpa kimju kitklishu ya ki inga sem jongi. Buon ki inga sem ki longmi ki shong marwe, ki shong kalad na upa, namar bale, ka jimbrai kala senshar menda. Kila pinken ya ka hukum Hinriu. Menda ngiru ngiyo I hakama jongi jingsha leben. Ngiru ngiting menda leze nginom lad yo ladshu ban mane light lud ya uble jongi ngiru ngiyo I hakama jongi ya ki jingi ya menda kumu azria ngiru ngidon kam ban duai koble pidiang yangi kum ka jingkini atang leze men pinjam yangi leze men pinsange ya kabab met tumu ban leha lo jongi ko himmen ko para Ujisu ukot uvering iway pa iwayru banlong ke langkini ya rengkat bado hakene ka ayom Lent bando pinbiang nakabinda ki popabon ya ki kristan ki le ha kirlang ka perte ha ka ba pinken ya ka hukum ba Hinriu bad hukum baning kong tong in sange ya kene ka kam auria tong in sange ban im blood ha ka jinge jongi Tongin pinbay biang ya ka jingem jongi bangin dup laban light loid na ka jimbishar pinrem jongo bale ha ka jingem jongi jisu beid karko kardo yangi isne yangi map yangi ngilong ginompop ngila pinken ya ka hukum jame minta ngiru ngiting ngin kerlalang ki ritpaid namar ki pop babun ki bangidang le enyaro ya utrai Jisu Kris tongin yang bangin plai ka jingejum nganget How late pa to do
Long thao le ka kinda. But how Jesus Christ pun pamarwe jangu trai jangi yau bala pun na mensim Bakhuid yau bala kana kamaria te soti yau bala shale bin latos la sana apna yabu la yam la tep yabu la hiasha kibeya haka sngi ka balai la mipan na kibeya la kiusha bening usham shakamon ublei upa badan bor bara nang tau in wan pat ben bishari kibeyim ba kibeya ngangeit au mensim Bakhuid haka balan Catholic Bakhuid haka jingyasla kirikuid haka jingmap ikipop haka jimmi pat kadok haka jingim bam jikut amen. Laispa ini pusat. To ya duai ko himmen ko para baga jinkinya jonga ba jumpi kan lang ka papriang hun ha ublei upa ba don bor ba ro to try prem chikiya ti jambi na banda ka chiro ko ro ka te chu ka chi men to ni be ka balam ko chu ka ro ko we to ai hangi ko trying kar part baga ne ka jinkinya ka palait im kan pen kuit yangi na ki light ki let jongi but kan pen pai ya ka bor jame sha ka jimmen doi jongi da ukre so try jongi amen o try und don ring card but pim rinka but talking to ya la ki don ur ikitir ki shot tongin aingu ya o try o blade jongi ka shot hok back da shisha kalong ka bashong hok bat ka bade ka deiti jongi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka bana ingu yame ko kenrad ko pa Bakhuid ko blay badon bor bat bam jikut ne marmela hukum yangi banai ka ngu ka dem jongi da ka jinglan lade kram ban pindu bor ya ka jing sarong jongi kinong pop bat ban penlong yangi kinong porto board ya ka jings born jame kabang yailem ya ka jimbam jongi hakibadu Bat kumda ngi pendon buram yame rengkat bat belin ba ki angel kat ba ngi penbana da ka we ka sur ya rom Bakhuid, Bakhuid, you try. Bakhuid, you play keyboard. Playing but take it down. Da kaburong jongmi. Why Hosanna Shatron? Why Hosanna Temple? Why Hosanna you claim to know? Yaro you tabawan, tagagate utran, blame but take it down, dagaburong jongmi. Why Hosanna Shatron? Why Hosanna Temple? Why Hosanna you claim to know? ko himmen ko para tongin duwai na do ka donur bangin yo jimpen slay jong men siam Bakhuid such a sin bangin dup long ki ba kongu ya ka hukum jong oblay bangin long ki ba yard ya ka lindi jong oblay bangin long ki ba shash kori yabu bangin nom ba kala lindi bangin nom kala long ki rit paid ha ka jingim jongi ha ka jingei jongi
Dashisha melong Bakhuid kotrai kat the may jung ka jinkoid barom. Namar katang ikarpadiame to pen kuit pen gandang yakini ki jing terwa jangi da ka bapa ya umensiam jame kum ka umje halo junkie bakin kalalong yangi kamet bakasnam jungu trai jangi u Jesu Christ. Hakapor baladino yavu badala ka mons ngubha ula pidyang ya ka jingsha shitom ula shim ya upu bada ka bayingu yame ula kediya yavu badula ai halage senran u om to shim batobam na kane pi barro namar kane kalong ka met janga ya ka banaiti na ka benda jumpi. Hakaju ka rekomenda la bam ula shim ya ka kuri bada ka baingu biang yame ula ayaka hala ke senran u om to shim batu dina kane pi barro namar kane kalong ka kuri janga snam janga jutang batte mai bad bam chekut ya ka ben pen mi naga benda jumpy ba naga benda ki babon naga benda ka jimap ikipop to le ya kane ban kan mau yangam Jisu dakas namba kardor jame pen kuid yangi pen kuid yangi men siam hadim pen kuid pen kia yangi but yada yangi na upaman kajimaya John kajinge Kata sin bani bangune uku bani inagani kapuri ipen naga jinyak jong mi putra tadalumen wa Namar kata ngi ke ba pen menda ya ke jingia ba ke jimmi pa jungu ngi tarwa hame go traya upu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem namar melanyu yangi ki ba bit ben yang hakama jamme ba ben shakri yame da ka bas nge verit ngi kar padi yame bangi ke ba yobinda ha ka met ba ka snam ukris ngi long ke bela penyat le ka we da men siam bakui Takin mau ko traya ka balang jame kabala priyang hasatala ka partay but pen janaya ka haka jingir rengkat bado Francis u papa koe jangi u will but Marvin u bishop jangi but bar killing do but kirinium takin mau lem roi ki himen ki parashin rang but kinde ki bala yoti anda ka bakar menya ka jimmi pat but ya bar ki bala kalatno haka jingis ne jame to pediang ya ki shaka jingshay ka koma jame to isen engi baro ngi karpadia me barengkat bat ka maria teisoti bakoi ka kami jongo balai u joso bakudo kurim janga ki apostol bakoi but u France disease bakoi but baro ki rikoi ki bela pensova ya me pateng la pateng ngi long ki babit ben yo benta lem haga jingim bam jikut but bangini ro but ben don buram ya me da u kun jamme u Jesu Christ Dau lembadu badhavu kalla hame ublay upa badan born hage jingelong kave jongamen siam bakui baro ka burom bat ke jingero junom la junom Amen. ko himen ko para tong indowai nagabinta ka jinga e jungutrai bangin long ki babat ya ka jutang bangin nom pen ken ya ka jutang bangin kongu ya ka hukum bangin yai da ka lendi jungu blay idwairu nagabinta ki bapangi bashitam nagabinta ki kina baro ki badon haprengi exam nagabinta ka jingjob barke jing saizo jang Bible convention hagasngi sai jain kopa jangim ba habening kalong ka bakui ka karteng jamme kanwan ka hima jamme kalong ka mon jamme hakin daw kum ba habening to ai yang iminta ka jimbam jangi ka bahala kasni batama yangi krangkhang jangi kum bangi rungi map ikabelis new yangi Badwa delam yangi shaka jimpen shoy Henry top light yangi naka basinium top light yangi karpat ko try nagi jingsiniu barro
Haka jing spoon jamme, toy jing suk jing sign hagis ni jongi. Kramba daga jingerap ka jingis ne jamme, ngi light baro bona ka pop, pangin yo jingedana ka jing jinjar barra. Kat bangi dangap ke melendi yaga jingar men Bakhuid, but ka jing wan pa jong nong penim jongi u Jesu Christ. Namar ka chongwe ka long ka hima, ka chongwe ka bob ka purong, junong na junong. Kotrai Jesu Christ, me ubala ong haki apostol jamme, ka jing suk ngai happy, ka jing suk jonga nga ai happy. Wat pedigi pop jongi, Henry yaga jingai jonga balang jamme, but haka jing born jamme, tai haka yaga jing suk, but ka jingetli kawe kat kum gamon jamme, mame uba im bada basensha, junom la junom, ka jing suk utrai, kandon, barabo rengka but pim, dap daga jingedu Christ tongin yai ngut markelia. Hakami ukun lambara jongo belai. Hakami ubakit no eka pop jonga partei. Sukito ke bala korsha ka jing kawai jongo ukun lambarot. Ukun rad umok ka shompo, umok ka yin chonga. Indre shom tang ka tiri ka sin chonga ka sakyaki. Jisu
Isngo yame ro yame mane yame. Nabah melong kaklang chunga jingisune ba kajima. Map yingi ko jisu. Hakabang elayo pediang yame hakani ka communion Bakhuid. Communion mensiam. Jisu karko ya baru ki kon ki bashimendalang hakani ka mas Bakhuid. Hangne hakamat bad hajan. Bad kumjuru lembagane ka online channel. Kadbagi pait yame. Kadbagi duai hakamat jame. Ay bagin ang yomad ya kajinga ejame. Bagin light nam aro kajingma jing sir. Bagin yo kajing shirhem kajing eight. Karku kardo kajing dumo jangi baro. Karku kardo ya kajing dumo jang kajing mensiam jangi. Ay boring ko jisu bin guiding ko jisu ya dying sumaring lai loading. Hallelujah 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 la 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 la. Jesus. Hallelujah, hallelujah. To nginia duai. To ai baga jingya shiminda bakintang haganega jimmaya kan pinki imyangi ko try ngi karpad but kan ai hangi yaga jimma but kumju yaga jingya da ukriso try jangim. Amen. Utray undon rengka but pim. Ringkat bat Nguya ka klejumbi karpadi ka jingkar ko na utray. Ko blay unong sem but kanong senshar jungi pai jame to be kradi gi pop ki bawan link shop yaki bakin laban nong long barabor ki bam mes nobha bad bakin snosh ngain hapo ki jingeda jame da ukris utray jangim. Amen. Blay badon bor baran kar ko yapi upa badukon badomen siyam Bakhuid. Amen. Yale suk ban pan banai ki kubar babha jang utray da ka jingim ka jompi. Nismo. Nomor 1000 ah. Kumbaga lang magmamalingkong kumsyon ng tawag para board, sinam la junam. Amen. En de raaie draait Jezus Christus. Junam la junam.